Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ki ASHA jong ka Ri Bhoi District kiba don hapoh ka lama jong ka Ri Bhoi District ASHA Association, ha ka 28 tarik u bnai Nailur 2021, ki la pynlong ïa ka jingïakynduh lang ha ka sien kaba ar kum shi bynta ban ïakren halor ki kam jong ki ASHA bad kumjuh ruh ban leh burom ïa ki nongïalam ba hakhmat jong ka kynhun ASHA na Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïakynduh lang kaba la pynlong ha madan ïalehkai football jong ka shnong Umdiar, la ïashim bynta da ki spah ngut ki ASHA lem bad ki nongmihkhmat kiba kynthup ïa u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, u MLA jong ka Umsning u Bah Jason Sawkmie Mawlong, u MDC jong ka Mawhati Constituency u Bah Charles Marngar, u MDC jong ka Nongpoh u Bah Balajied Rani, ka MDC jong ka Umsning ka Kong Magdalene Sawkmie, ka Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District ka Kong Rosetta M Kurbah, u Bah R B Shadap uba dei u President jong ka Ri Bhoi Dorbar, bad kynthup ki nongïalam jong ka Ri Bhoi District ASHA Association, bad ka Kong Mira June Myrsing kum ka nongïalam ba rangbah jong ki ASHA hapoh kane ka jylla Meghalaya. Ha kane ka sngi na ka liang jong ka Ri Bhoi District ASHA Association, ki la ai ruh da ki tiar sah jingkynmaw ïa kiba la don bynta ban kyrshan ïa ka seng bad pynkup burom ruh ïa ki nongïalam jong ka Ri Bhoi District ASHA Association halor ka lyngkor kaba ki la kit ban peit bad ban khmih ïa ka eh ka shon bad ïa ka bha ka miat jong ki ASHA ha ka jylla hi baroh kawei. Phi leit ha man ka khiew ïing ban ïoh ai kita ki vaccination, phi ïoh peit kita ki briew kiba pang. Phi trei da ka mon sngewbha. Bad lada phi peit ha kawei ka liang, phi dei ma phi ba pynwandur ïa kane ka nongshong shnong, ki nongshong shnong, ne kata ka shnong kaba khlaiñ da jingmut jingpyrkhat. Ba kin ïoh kata ka met ka phad kaba khlaiñ, jingmut jingpyrkhat ba khlaiñ. Ki dei ma phi. Namar haba phi leit phi ai kata ka service kaba biang ha man ki thliew ïing. Nga ju kren ngi ong ba a great society ngi donkam ki briew kiba khlaiñ da jingmut jingpyrkhat bad kiba khlaiñ da met ka phad. Te phi ki ASHA ki don kata ka bynta kaba khraw ha kata. Katne phi la ïashah ha kine ki snem kiba ïaid. Ar snem nga kynmaw, kine ki ar snem nga tip kaei ka jingjia ka liang sawdong. Phi leit ka step ka miet ka ïong ka slap ka eriong, phi ïa mih, phi ïa mih, phi ïa leit. Shano ba don positive patient, shano kita ki high contact, phi ïa mih. Don na pdeng jong phi ba la shah ktah kti, don na pdeng jong phi ba la shah kren beiñ. Nga tharai Madam DC phi tip, hangne hapoh constituency ka don kawei ka shnong ba ïa shah, don iwei ïa shah ktah kti. Ha kine ki por kiba dep ka long kaei kaba sngewsih. Kaba nyngkong phi ïoh ka jingkot kaba rit, ka lyngkor ba dei kaba khia haduh katta katta. Kiba la kren ha khmat mynne baroh ki nongmihkhmat. Ha ka capacity jong lade nga kynduh ïa phi ki ASHA na ka por sha ka por ha ïing jong, ha ïing jong nga hangtei hapoh Lashai. La lai na saw sien kwah ban sngewthuh shisha kaei ka jingeh jingshon jong phi. Phi la pynsngew ba nga la rah sha ka sorkar, nga la kren ïa u CM. Ki don kiba la long, ki don kiba ym long ki la ki issue. Ba nga ngeit ba ha kito ki por nga leh kumta u MLA na poh Umsning. Ba nga ngeit ba kine ki nongmihkhmat ruh na poh Them Ri Bhoi ruh ki la leh ha ka capacity jong lade ban leit kynduh ïa ka sorkar. Ba nga kyrpad ha kane ka sngi ïa baroh khoit kiba don hangne, ki MLA, ki MDC, ngin leit da kawei ka sur beiñ kum ka Ri Bhoi, ki nongmihkhmat ka Them Ri Bhoi. Ngin ïaklet kata party political affiliation. Haba ngi kwah ban trei da ka jingbha jong phi ki paidbah, ngin leit kum ka group, kum ngi san ngut ki MLA, san ngut ki MDC, ngin leit ngin pynsngew sha sorkar. Kata ka sur ka dei ka sur kaba khlaiñ bha. Ma nga nga ong sngewthuh ïa phi, phi ki ASHA, na ka bor jong lade nga la lah ban ïarap katba nga lah. Pat ngi donkam hi ka jingïarap kaba pura. Ki lah ban ong ba ka honorarium kaba kham heh, ne ka fixed salary ba kham heh na bynta ki phi ki ASHA. Namar phi peit kiwei kiwei kum ki Anganwadi ki don ka jingsiew ba kham heh. Phi ki ASHA ba trei ar shah lai shah, ka jingïoh jingkot ka long ka duna bha. Nga ngeit phi ki ASHA kiba don hangne tang trei ïa kane ka kam. Phi ai ka met ka mynsiem, kane ka jingïashah, ngeit ïa nga, sha lyndet ka don ka jingkyrkhu. Nga ju ngeit haba phi trei, haba phi ai ka service to mankind, a service to God, ka jong phi trei. Ngi kum ki nongmihkhmat ngin ïatylli lang ha kane ka por. Ïa ki issue jong phi ngin nah shakhmat, ngin ïakhun haduh ban jop. Ngin ïaklet kiba la dep, snem kiba la dep, nangne shakhmat Ngi donkam lang phi baroh khoit kiba don hangne. Bad nga ngeit kine ka jingshah shitom jong phi, phi trei na ka por sha ka por. Kumba nga ong ka jingkyrkhu sha lyndet ba phin nang ïoh ka met kaba koit kaba khiah, ba ha ïing ha sem jong phi ruh ïa kaei kaei ba ki thmu kan urlong kan seisoh. Lada ïa dei program ha kane ka por, phi khot, nga ngeit ba nangne shakhmat nang organize ki program kiba pher bapher ha man ki shnong, namar ngi ïoh ban wan, ngi ïoh ban kren, ngi ïoh ban ïarap. Ha katba nga lah ban kot ïa ki bor jong lade. Kumba lah ban sngewthuh ki nongtrei ASHA hapoh ka jylla ka jong ngi baroh kawei, hapoh ka Ri Bhoi District ka jong ngi, ha ki PHC bapher bapher, ngi la ju ïakynduh ha ki por kiba la dep. Ka don ka por ba ngi ïakynduh ha ka por kaba phi sngewtynnat, kaba phi trei la ki jong ki kam. Ka don ka por kaba ngi ïakynduh bad phi ha ka por kaba phi dang rung ha ki ïing ki sem jong ki nongshong shnong. Ka don ruh ka por kaba ngi ïakynduh ïa phi ha ka por kaba ïaid ha surok ban rah ïa ki placard, ïa ki lama ban dawa ïa ka hok ka jong phi. Ki la don shibun ki por kiba kum kine. Bad nga ïeng ha kane ka por na ka bynta ban pynpaw ka jingsngewnguh na ka bynta ka jingshakri kaba phi la ai na ka bynta ka jylla hi baroh kawei, bad khamtam ïa ka them Ri Bhoi kaba ngi don mynta ka sngi ba ngi ïalum lang hangne. Ngi la ïaid lynti ha kiba bun ki snem, la lah ban sngewthuh ïa ki jingeh ki jong phi, kumno ba phi dei ban ïoh ïa ki incentive kiba pher bapher na ka liang jong ka sorkar, kiba kynthup ki incentive na ka liang jong ka sorkar kmie bad jong ka sorkar jylla. Ki don shibun ki jingeh kiba phi ïakynduh, phim ïoh thikna ïa ki jingïoh ki jong phi, ki incentive, ki honorarium kiba phi dei ban ïoh. Hynrei phim shym la man thait ban shakri ïa ka kamram ka jong phi. Ki la don ki khep kiba ngi la ju ïoh ban ïasyllok bad ki nongïalam ki jong phi, ba ki ong ba pynpeit lem ïa ki issue ki jong ngi, pynkren lem. Ngi la ïoh hi ban ïakren ïa ki issue ki jong phi ha ki platform bapher bapher. Ki la don kiba la long, ki don ki bym pat long kam, kiba dang sahkut haduh mynta bad mynta ter ter. Nga sngew ban kyntu ïa ki paralok ASHA ki jong ngi baroh kiba don hapoh Ri Bhoi District bad ka jylla hi baroh. Kin don shibun ki jingeh kiba phin nang ïakynduh nangne shakhmat. Te ngi sngew ban kyntu kumba ki nongkren kiba ha khmat ki la dep ban kren, kren tu ba ngin ïaishah, ba ngin ïatrei ïa ka kamram ka jong ngi. Ngi sngewthuh lada ngin ïaishah ruh, i chairman, i chairperson i la ong mynne ba khlem ka bam kumno ngin trei ïa ka kam, ka long kaba eh. Te ngin ai ïa phi ka jingkyrmen ba ngin ïatrei ryngkat ryngkat ha ki por ki ban wan, ban ïakhun ïa ki issue ki jong phi, ban ïasaid na ka bynta ki issue ki jong phi, katba ngi lah ha ki bor kiba rit ban ïapyrshang ban pyntyllun ïa ki kam bad ki jingeh jong ki ASHA kiba ïeit. Ngi sngewthuh ki ASHA ki dei ki long kum ka jingkieng ban pynïasoh ïa ki paidbah nongshong shnong bad ka health department. Ki jingïarap kiba bun kiba ka sorkar ka pynpoi sha ki longïing ki longsem, ki longkmie kiba armet, ki khyllung bad kumta ter ter. Ki ASHA ki dei kiba long kum ka jingkieng, ha ka ktien phareng ki ong ban bridge the gap, ban bteng ïa ki jingïarap kiba ka sorkar pdeng, ka sorkar jylla ki dei ban pynpoi sha ki longïing ki longsem. Namar kata, kum ki nongshong shnong, ngi sngew kitram ïa ka jingshakri kaba phi la ai na ka bynta jong ngi ki paidbah. Ïa nga ruh nga kynmaw ïa u khun jong nga, por wan ai ka polio, kine ka ASHA kiba wan tied jingkhang tok tok ba wan ai polio ïa u khun. Lada ki don kiwei kiwei ki program jong ka health department kiban hap ban leit sha field ban ïoh ïa ki jingkheiñ ki jingdiah kiba biang, namar ka sorkar pdeng mynta ki don shibun ki data kiba ki doctor in charge ki jong phi, ki ASHA facilitator ki jong phi kin bthah ïa phi ba phin pynbiang. Dei ma phi kiba hap ban rung na kawei ka ïing sha kawei ka ïing ban pynbiang ïa kine ki jingkheiñ ki jingdiah ban pyntyllun ïa ka. Ngi sngewthuh phi long ki research bad kaba khamtam ka dei ha ka jingwan jong ka khlam jong Covid-19. La don ki nong, ki la long ki nongtrei kiba ha khmat ban ai ki jingshakri. Ngim lah ban len ïa ki jingshah shitom ki jong phi. Ki don shibun ki ASHA kiba shah thnum, kiba shah beh haba ki leit ban rung na kawei ka ïing sha kawei ka ïing pat. Hynrei phim shym la thew ïa kita kiei kiei. Namar kata, ka mynsiem jong ka jingsngewrit ka jong phi, kaba ngi ïohi u soh jong ka jingjop hapoh ka jingïalam jong ki nongïalam ki jong phi, hapoh ka union ki jong phi ha ka jylla, hapoh ka district ki jong phi, Ngi ïohi ba phi ïakhun ïa la ka jong ka hok ka jong phi ban ïoh. Bad ngin don ryngkat ban ïadon ryngkat bad phi ban ïakhun ïa ka hok. Na ka liang ka jong nga, nga sngew ban ai ka jingkhublei bad ka jingïaroh ïa kawei ka jingjop kaba radbah tam, kaba kum ki ASHA phi la lah ban jop ha ki shnong nongkyndong ki jong ngi. Nga kwah ban kren khyndiat halor kata. Ha ki por ba nga dang khynnah, ha ka por ba ngi dang rit, nga kynmaw ïa ka jingïap jong kine ki khyllung kiba rit, mo, hapoh 6 snem ka rta. Khamtam ha ki bnai March, bnai April, June, ka jingïap jong ki khyllung rit kiba hapoh 6 snem ka long kaba shyrkhei haduh katta katta ha ki por kiba mynshuwa, khamtam ïa ngi sha ki nongkyndong. Hynrei naduh ka jingtreikam jong ki ASHA bad kiwei kiwei ki nongtrei kiba trei na ka bynta ban sumar, ban ai ka jingsumar kaba bha na ka bynta ki longkmie kiba ïeit ki jong ngi, naduh ba ka por ba ki dang armet haduh ba ki la ïoh ïa ki khyllung, bad ka jingsumar ïa ki khyllung, ka jingai tika kaba thikna. Kata ka dei ka jingtrei kaba na ka liang jong phi ki ASHA, ka la long ka jingtrei kaba radbah ba ha kine ki sngi jong ngi mynta ka la pynduna haduh katta katta ïa ka jingkhlad jong ki khyllung kiba rit. Nga sngew ban sngewnguh haduh katta katta ïa kane ka jinglah ki jong ki ASHA ki jong ngi ha ki shnong nongkyndong ki jong ngi, ba ka la long ka jingkmen na ka bynta ki longïing ki longsem ki jong ngi, ïa kaba kum ki ïing ki sem sha ki nongkyndong ngi mad ha ki por kiba mynshuwa. Bad katba nang ïaid ki sngi, kumba ki la pynsngew, ki kam kiba bun ki la nang don, kum ki ASHA phi hap ban trei. Ngi sngewthuh ïa ka jingeh kaba kum ki ASHA phi mad. Hynrei ngi na ka liang ka jong ngi, ngi da kyntu jur ïa phi kum ki ASHA, ïa kaba phin nang ïai ai ïa ka jingïatreilang ka jong phi ha ki shnong ki thaw kiba ma phi phi don. Ngi sngewthuh ïa ka jingkhia ka jong phi, khamtam ha kane ka por Covid-19, ngi ïohi ïa ka jingshim khia ka jong phi kum ki nongtrei jong ki ASHA, ha kaba phi pyrshang kumno ban teh lakam ban ym pur stet une u khñiang jingpang. Ryngkat ryngkat bad ki dorbar shnong, phi ïatrei ryngkat bad ki ïa ka jinglait ban pynpur stet ïa une u khñiang jingpang. Lada ym don ma phi ha field, phi long ki foot soldier jong ngi ha ka liang ka health. Mynta nangne la mih sa ka Mother App mo, phi ïa tip baroh. Phi ïa don ha kawei ka mission baroh. Phi don ha ka rescue mission kaba dei ba ngin pynlait im ïa ki longkmie, ki khynnah samla kiba la poi noh ha ka jinglong rangbah, khlem pat dei ka por. Bad kumno ban wanrah ïa ki, ym dei ban ibeiñ ïa ki ruh, hynrei ban wanrah ïa ki sha ka line, ban pynbiang ïa kita ki kyndon kiba ki kam jong phi phi leh. Kata ban pynthikna ma ki baroh ba kin shim ïa kata ka ANC check up kaba sawsien. Ngi sngew burom ïa phi namar phi bud dien ruh ïa ki khyllung khynnah. Namar ba khlem don ma phi ngim lah ban ïoh ïa kata ka sam ka man, ka jingkheiñ jingdiah jong ka jingheh ki khun ki jong ngi. Te ka kam ka jong phi ka long shisha kaba khia, bad ka kam kaba ngim lah mutdur kumno phi lah ban pyndep. Namar ka teh bha ïa ka por ka jong phi, ngi tip bha ïa kata. Halor kata ka jingsiew ba phi ïoh, ngi sngew ban ai ka burom kaba khraw bha ïa phi. Namar ka jingdon ka jong phi, ngi lah ban pynthikna ba ki program jong ngi baroh ka jong sorkar, ngi lah ban pynthikna ba ngi ïa bud lynti. Khamtam kum ha kane ka por kaba ngi don hapdeng ka khlam. Bad ha kato ka por ba phi ïa leit strike, ngan ïathuh hok ïa phi, ngi la dum. La wan kum la ong ba dum ïa ngi baroh ban bud dien ïa kito kiba shem ïa kata ka lanot kiba ngat ha kane ka khlam. Ngi don ki shnong kumba 220 tylli hapoh Ri Bhoi District kiba ym cover da ka Anganwadi Center. Hynrei dei ki ASHA kiba bud dien ïa kito ruh. Te ngi sngewthuh ba ka dkoh ka kam jong ngi lada phi ïa leit kata ka strike. Hynrei ngi sngewthuh ruh ha kajuh ka por ba phim banse ban leh ïa kata ka kam kaba phi ïa shim, namar ba ki jingeh ki jingshon ki jong phi kiba phi ïa. Baroh ngi mad ïa kata ka khlam jingpang ka COVID-19 kaba la sar ha kylleng sawdong satlak ka pyrthei. Phi la long shisha kita ki frontliners, ki workers kiba mih shakhmat khlem da tyngkai shuh ïa la ka longïing, ïa la ka longrynïeng ka jong lade ruh, kaba phi la mih na ka por sha ka por khlem da kheiñ shuh ha ka miet ka ïong, ha u slap, ha u phria, bad kumjuh ruh ha kaba phi la ïehnoh ïa ki khun ki kti, namar phi don ka shak mynsiem ban shakri, ban ïa ai lang ïa kiwei. Nga tip kum ki ASHA phi don kata ka jingïoh kaba rit, hynrei ka jingshakri bad ka kam ka jong phi kaba khraw. To ngin ïai pyrto ïa ki kam ki jong phi. Ngi ruh hangne ngi don ban ïa kyrshan bad phi radbah met bad mynsiem. Ngi sngewthuh ïa lade kum ka longkmie ngi don hangne. Ngi sngewthuh ïa ka jingeh kaba phi mad, ka jingïaid lynti ka jong phi kaba jngan shisha, ka lynti kaba jrong, hynrei khlem artatien, khlem daran dien, phi la tur shakhmat. Bad U Blei hi u ai bor ïa phi ba phin shakri kaba long 100%, ka jingshakri kaba bha na bynta ka imlang ka sahlang, na bynta ka dang thaiñ bad ka dong bad ka thaiñ Ri Bhoi, ïa ki longïing longsem kiba mad ïa ki jingeh, ki jingtynjuh, ïa ki jingpang, ki jingshitom, khamtam ha kine ki khlam, ha kane ka khlam jingpang kaba ngi la ïaid la ar snem mynta. Ngi don hangne bad ki nongmihkhmat, ki MLA, ki MDC, ba ngin ïa kynrong lang ïa ka jingkitkhlieh, ka jingbahkhlieh na bynta ka jong phi. Wat ai ba ngin kut tang hangne kaei ka ktien kaba ngin pyni ka kam kaba khraw. Ngin don ha syndah ka jong phi. Ngin ïa bah lang ïa ka lyngkor ka jong phi. Ngi sngewthuh phi ïaid ka sngi kam dei ka sngi kaba suk ïa phi na ka por sha ka por, ka jingïoh ruh kaba rit. Phi im lehse ka jingsngewrit, ka jingtieng. Ngi tip, ngi kyrmen ruh ba U Blei hi un plie kata ka lad ka lynti ha phi. Ngi ruh ngi ju don na ka por sha ka por, ngi ju kren lang bad i MLA. Ngi don ka jingsngewkhia na bynta ka jong phi. Ngi tip kaba phi, ka jingshakri ka jong phi ka shisha ïa ka jaitbynriew, ïa ka thaiñ, ïa ka dong. Ngi sngewthuh, ngi donkam ïa ka jingtrei ryngkat bad phi met bad mynsiem, ka kti kamon, ka kti kabiang. Iwei i ASHA i shah beh ha kawei ka shnong ha ka constituency ka jong nga. Namar ba i leit ban pynshai shaphang kane ka jingpang khlam. Iwei i longkmie i phone da ka phone ryngkat ki ummat bad ka jingïam ka jong i. Namar ba ka jingshah lehbeiñ bad ka jingshah ibeiñ ïa i. Bad kumta man la ka sngi ngi ïoh ka phone call. Bad nga sngew ban ai ka burom ïa phi ïa ka jingïaishah ka jong phi. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba kyrpang, ngan ym kren shibun. Ka dei ka sngi ha kaba ngi ngi dei ban ai ka jingïaroh ïa phi. Nga dap da ka jingsngewkmen, nga mutdur naduh mynne ba nga shong hangne. Ka rong kaba phi phi don ka dei ka rong jong ka suiñ bneng. The sky is blue. Kaei ka jingmut jong kane ka rong kaba blue kaba phi phi thoh? Ka ïaryngkat ka rong bad ka suiñ bneng bad kumjuh ruh bad ka duriaw. Nga la peit, nga la pule shaphang kane ka rong kaba phi phi phong. Bad kane ka rong kaba phi phi phong ka don ha ka, la pynïasyriem la ka lane ka jingmut jong ka, ka dei ka jingshaniah. Kaba ar nangta ka dei ka jinglong shisur. Kaba lai nangta ka dei ka jingstad. Kaba saw nangta ka dei ka jingsngewskhem. Kaba san nangta ka dei ka jingngeit. Bad kaba hynriew ka jingshemphang. Kine ki dei ka jingmut jong kane ka rong kaba phi phi phong. Bad ngi sngew ïahap namar kata ba phi don ha kane ka sngi ryngkat bad kane ka rong kaba don ki jingmut haba phi phong ïa ka. Namar kata nga sngew ban ai ka burom bad na ka liang ka jong nga ha kum kane ka sngi nga sngew ban ai ka jingkular ba ki jingeh kaba phi phi don, kiba phi phi wanrah ha ngi ki nongïalam, ki nongmihkhmat, ngin pyrshang bad ngi kular ban ïatrei lang bad phi, ban ïarap ban tied jingkhang lang na ka bynta kita ki jingeh kiba phi phi don. Kum ki nongmihkhmat na ka por sha ka por ngi la pyrshang ban ïadon bad phi bad ngi ai ka jingkular ha kane ka sngi ba ngin nang trei bad, nang ïatrei bad phi nangne shakhmat.